Welcome people channel Sngaw Bha subscribe but yon new bell kna bapinyo ikubor man kasni Dia ka MP election nga kibrio hakane ka susi ki start ka bade ka MDC ka jing thabut jongki ka de kawai ka system bande ka MLA de kawai system ka MP de kawai system mar ka MP hi ka de ka kam yap kam in jong ka state ban chnai policy tanga shamba kinong thabut hakane konsti jonga iba di start bha tanga soskam ba nde tangga jingla jonga leni kanu ba kibrio kinjit tanga andre parti ka bai kebedon kam ki ideologi jong ka parti ke norim ka parti ka yeng na kermen ba kibru ki thabut de ka norim de ha bakin jit tang ya na chimet ka MLA ti kibru pa chimet MDC kibru ki pe ya ka chimet nre ha ka MP pat ka pher kadai ba piong man ha kene nga rem ha ka te ka MLA na mar bangal asdang dirpor palat namar ba balai kila pet kini MLA ha ka last moment te habang ay le ro ngala sauto ndre ba na habele knang namar ban penne pensa ki biru jungi bat ka pressure ka de na ka block congress ibang ay le election ndre kala last moment ni le election te ki biru kala lech te kala canvas kim la shu wan phai biang bat ba hing sem ki block par jot jongar kala lech te kim la shu ban phai singi namar ba hangi ka kasi jantia ka commitment kalong very strong we ba ki biru kala ong ngan bot chata ngala lech chata kibiri kim jola ban le rain le de shipangsto kata ga we ka jingram jonga kam de ba kibiri kim kershan nga kibon hibawan jinga ong kershan ringim ko ban thok tem ban sere re camping in kershan biang bade bat ba fiong ikong amprin ide we ban doyap ban pelong nga ko mo president ndre na ka daw i pet pat stay ka de nga try ka daw ba ka party jung i don opposition hiduk ki expect haswa ba kin mi ro ki la kren hi ngam de tame ngai doktor Ridwan bat babon ki badon hang tu haswa ba kin mi ki ya kren be pang ke pisah tengi ngimlar ban kular namar ngim don de de ke pisah ngimla ban kular tementa ga jingile election jong ilong ku minister inyele andre ki nong thabut pat kim de baro ban long ki nong thabut jong i job namar ki nong thabut jong i ha to ko por ki expect ba kin in long minister la long tementa bat haka MP pat ka fair na try wat haka konstitusi jong i kong amprin is no thui kan don hi jing i namar ba ka MP ka de la ka jong kam e ka de la ka jong na ngets kam ba ki nong song snong jong i ki sno thu ba ka e ka credibility jong na ka e ka credibility jong i kong amprin ka e ka credibility jong ka NPP bat ka e ka nongrim ba ka NPP ka yeng ka NPP kala yeng hante hapo Delhi kum ka BJP kam long ra NPP ha Delhi ka long be kum ka BJP del pi vote nang ne every vote man ka vote ba pi thep ka NPP kala di kum thep ka BJP te ka ong kong amprin ka de tang ka sembol jong ka NPP henry ka decision bakan kan sim hang te ka rai bakan sim kam sim kum ka BJP na try kata ki pa kin so thu e kata hakata ka nongrim na try ba kibru kin tip ka e ka congress ka e ka NPP bat ka e ka BJP lai kran ru halor kbe ki mat ki be dei ba ki jing sha kin tho ki jong u hakiru pa ba bat ki seng san perthei pat ning kong eu long ka MP ka ya pher na ka MLA na mar ka system ka ru company ya kam ya ka ju pat ka yeng tor bar tho an hapo ka chala kadai be fiong ka don hi hangar kibru hi ong ba kim ju i kata nga wan ka leng kat bala Renga nga sio ba banlong MP Delhi ka bon ki issue Delhi ki meeting bo bon Delhi ka kamram jonga bani kendo ki nong snong teng haba ki don ki meeting ki don ki program ki khot enga ngam jukan tait re ladi hakdo no ko snong la dang alai ki kapor nga wan bit namar ndang alai ki program ndang le ki snong teng ngayo kalat bani kendo ikibrio kata nga persang ban smart ba ban le jing sing habang le jing sing ngayo ban kendo kisnong gi bawan na keleng la de kinu kiniam le ni kenu ki area te kaji kendo nga try ngala ban ong hanot isi nga de we ni MP ba sang ba man lagi nong kendong kensrot ki babon ki area ki bru ki ong na pingwan ki babon bat ki area ki bru ong ba kat sebang le video MP ba first time ba nong kong ban wan yo kejat ka snong chungi te hadu ban la ban penhun ya kan